Kani kam dai su kasin ka peningkong. Kani kalau dai kasin ka ba deki pausin la bonong no ka bangilaju dawana wi kapor wi kapor. Sia ka sorkar. Ba kadai ban pej ban kimi ya kani ka jingking. Yo kan don kanu ka jingja ka pasusi. Lada kani ka jingking kan la ban tekut no hakan no kapor. Namar kum bangili i mentale ka jingkrak ka lanang jubor. Hadu kata-kata. Namar kum bangi ka order hi ke balabu napo disi naduk gini gi snam gi baladap kalong tang 10 metric ton dehendrai ke bagi susi pa kalong ba ngi ba bon pada gi truk ki bayai limba jong ne ga jingking ki ba umjin chu ya kata ka 10 metric ton ki bayai limba jong ne ga jingking ki gi sanpau metric ton 10 metric ton te hendrai na kaliang jong sarkar kam sim kya ya ne ga benta kalong penban kum ka jing iben ya ngi kum kinong snong tela jaja ba ka jingking kan dekut no ka jing dolong ka bakrau kan long ya kan ka snong ka jungi hi kabar kan long ka jing dolong pade ya ka jela hi borok ka wei te den tak daw ne ka por nga kerpat sai sin pat ning ba jung ni ka social media sia ka sarkar ba ka de ban pesange no mardor ban penyaj gini ki truk overload lane ki truk ki ba ya kit platput ngim najar keteng ki ba kit enu kino gini gimar hendrai kadai banyak kum ka order ka balabu kenang ba kanlong ka jingsyong sengan ya kaya kayang limba jong ka jingking namar lada kumni hi kini ki truk kidang yan de balik kini ki truk overload ki yan nang lo ki obor lada umde hi na ka sarkar ka ba aibor banyak ya ka jingking ka bamut ba ki truk ki bakit overload ki numnut i banyak limba jong ka jingking kum tu ngi limba ki video ro ki ba ki truk ki ba ya ki sipau saka ki khalar saka ki ba ya tenre tang kitrok ga dono pa si photon tenre ra pros ba kamar ba kiket kala poi si kilai phau sau phau san phau ndre phau ton ro tenre ke ba nakaliang ko jing pesnong ni kerpat ya sarkar ba kade ban pasangan nomor dor kini kitrok overok ba ni ba jong ne jingking tat on ra de pada ne jingking ka bathmai kisah la pada banyat kat bakimon tenre nga dawar hojo kapor ba ka sarkar kade ban penstet no kamkulai ro ya ne jingking ka bathmai ba kintrain no kamkloi kenang ba kayai kayang kanchong singan nakamenta ka jingi kum kipai ba te nakaliang ka jingi kum kasnong ro lada ka sarkar hi kadang ngai kuman kemut ba ngiro ngin sanai perkhat pada da kemoi pan ya ka bangin sai syong perkhat bat ki executive member jong kasnong nakamenta ba kumno pada ngin wanra ya ka jingi da namta jong ka jingking te nak